Insyaallah lai spa sapulai. Lai spa sapulai. Hakakatang ukpa bodokon baraman sem Bakhuid. Amen. Kajung e jung trai jung e Jesus Christ bat kajung e jong oblay lembat kajung selog jong men sem Bakhuid kindon rain card bat pi baro. Ngiang u oblay nagbanta kane Sngi kamtame kane gapor kane khlemat kabaul ai hangi kamtame kajung khot kajung u bangin wan shu ban simanta ha kane kajung maya kabakrau ni haban pan kan mau yalade man kapor ko hanmen ko para habang iwan akhmadu blay ni haban pan khoj ni haban pan subai yalade den mata kadau token da kajung snusi bat kajung kuslai laki jong kajung dona breu yalaki jong ki pop ki sang kajungi ngindam ngu ka kle kajungi khmat kajung u ngin pan map nak banta kene bara khoj khnang botrai un map no khnang botrai no weng no ya kene kijing dona jungi badun pediang ya kene kijing terwa ki bangi terwa hakmat jungu khamtame ha kene kemas ke Bakhuid te kumta da kijing susu ya laki chong ki pop ngin phaish u da ke bang ya duai lang nga phla au lei badan bor barok pada api kohanan kepara ikam pada kijing leklet dai kijing lek pala junga dai kijing lek pala junga dai kijing lek pala bakrawe junga namar kata ngekerpani kamaria Bakhuid kabai sa kate soti ya kyan halbat kirukhuid pada api kohanan kepara banduai nak banca junga how try play jungi Ublay badan bor baro unis na yangi madalama pigi pop jungi unia lamingi sha kaching bom chukut. Amen. Who try to Go try to Go try to Go try to Cristo Burom oblations wrong, but I can know change soon. I keep a real barrow, but come on, Mama. Yeah, yeah,
nam bagi bane Iyai penang Burom bagi semuyame Ku try ko play simple Ku padun korbaro Ku kumarway yukam Ku try ko Jesus Christ Ku kunlabradu play bagi kipo project Kemudian kaji kepratos kesedayangi Datang kami Bakhuid Datang kami utrai Uway Mawkhlam Mami ko Jesus Christ Mami mayay long play Ajinya long kaway Aduh bersimpah kedaga Burom upah To ngini aduai hakanai kamas Bakhuid giduai kerpang nagbanta kini kijing tmu nagbanta ka ingasam jong ikong Victoria Dakar kamtame nagbanta ki kun gikse gijungki bakini abarbor gijung koi gijung kia hakanai kamer bat kamansem giduai nagbanta I Juban Cliff khar berengar badan apa yang gijung pang gijung sutom giduai bablay track and rad un Taïew in yo gijung koi gijung kia kumjur ngiyo ngiduai nagbanta I Preska solang bama iru nyo gijing koi gijing kia kabapura ngiduai ru nagbanta kamansem balaklat no jong I use biar rantong ngiduai boblay track and rad un map no ya kilat kilet kitam gidona gijung I ba ilale kat bai ngim hagan ek perthei ai boblay track and rad un nyeu un theu ya kita kikam kibaha ka bai le na im bana ai I gijing juthai bom jukut Koblay me uba daw Apostol Ïoanis Bakhuid me lapli hangi ya ki knyum jong kaktin jong me to ai ngi kerpat baya kata kaba ula pen bana janai bangin yo sngew ngin la ban pediang da ka jing shampang kabashai daw tra jing Jesus Christ ukon jong me uba imat basan sha rainkat bat me ha ka jing along ka way jong man sem Bakhuid Ublay junam la junam. Amen. Kajing pulih bankong. Kajing pulih naga sithi bankong Ïoanis. Ko be iya kata kabala long nado mendang ngkong ya kaba ngila yo sngew. Ya kaba ngila yo I dalaki kmat. Ya kaba ngila kmi sinya. Bat ngila yo tuat dalaki ti. Spangak tin kajing im. Ya kata kajing im lapin I haba pau. Bat ngila yo I yaka. Bat ngi ai shaki yaka. Ban penbena haki. Hapi yak kajing im bom jukun. Kabala don bat ukbu. Bat ya kabala pen I hangi bap pau. Ya kata kaba ngila yo I bat ngila yo sngew. Ngi penbena hapiru. Kenang ba pindu bias log lang bat ngi. Bat kajingnya slog jong ngi. Kalong bat ukbu lem bat ukun jong u Jesus Christ. Bat ngi to ya geni. Kenang ba kajing kemen jong ngi. Kan dublong pura. Kaktin jong try. Sang kendai punyau nomor nyau spak prapusan. Nyau spak prapusan. Yang right antifuan baat.
Burom John ki Apostol ki Arroya me go try. Hallelujah, Hallelujah. Like Utrai dan ringkat bat pi. Kajing pula naga gospel Bakhuid kat kum Ïoanis ka Burom hame kutrai. Ha kasngin kong jong ka Taïew ka Maria Magdalena kalamare bat kalalej Shaw Simon Petrus baduta we padusunran uta ubau Jisu it bat kalaong haki kila shimno yotrai na jintep bat ngimtip hae kilabu yu. Kum tau Petrus ulami bat uta uwe padusunran bat kila lej sajentep baro arngut kila yamare lang hanre uta uwe padusunran ulamare kamsted ban yau Petrus bat ulapoy ng kong hajentep bat uladem bat pech sapo bat ulayo i yaki jain linen basenjor hangta hanre shem rung sapo Taïew Simon Petrus uba labod yu ulapoy badularung bej shapo jintep ulayo i ya ki jain linen basenjor bad ka jain ka basop ya ka kli jung kabom shem don lang bad ki jain linen henry la kliap ya ka la ka jong ha ka wei ka jaka ti uta uwei pad usunran uta balapoy ng kong hajintep ularong mau ro ulayo i bad ulangay. Ka gospel utry. Kachiyaro yame ko Chris. Kohan men ko para ha u Jesus Christ mentagas ngi kabalang kaay ng IAP kalat ban pusan sepang kajing im jong Ïoanis ubade Apostol bad unong tho ya ka gospel bad lightly kisuti kijung bad ka kitab jing pen pau Ïoanis Bakhuid ngitip kajing im bad kajing adai jong Ïoanis bad ujisu ngi khod yu udei u Apostol ba e temensim jong ujisu Ïoanis upan pau ya kata kajing e ka ba temensim jong u ya ujisu lengba kajing em jong u lengba kajing hikai jong u lengba ki kam ya lap jong u nadu basdang kajing em jong u kum Apostol hadu kasngi bakut jong kajing em jong u uyai ne banlong uta ubi tam ne ubi temensim jong ujisu shem laino shem lalandet shem lapet na jan ujisu henry uyai ne uyai sa hasanda jong ujisu den mata kadau ba ngitip ha ka jinglong barang ba jung ha shwa bakut jong ka jing em jung u sha panrangkang par ha ka wei ka dawlanong ka bakol ka bangi khot ka patmos u sa hangta tat hadu kasni jong ka jingyap ka jung kane kade ka jing em jong Ïoanis
Ubadai Apostol Jong u Jisu. Kohan men ko para kajing em jong Ïoanis ka khot ka were ngai phiro ba ngin I yaw Jisu kumba ej mo. Klempep kajing jong Ïoanis yaw Jisu ka pelong yu banlong uta ubai tilut yalade ha ka kam sakri yau. Kajing IT jung u ban sakri utrai ka pelong yu ban lej keleng ban yalap ya gospel bat kumjuru ban tho ya kijin tho. Klempep ka Balang kam khot kam were ngai pi bangin long kum Ïoanis tek ban tho ya gospel ne ban tho ya kisithi ne ban tho ya kitab jing pen pau Henry bangin budin ya jing em ba bha jung u. Nong kong de shabe ha kan ek step akwa ban khot ban were pi bangin bud ya din jat jong Ïoanis kadai kane. Ngiyo I baha kamit bala kemno yaw Jisu ha ka kper ke semani baro ki apostol ki pet na u Jisu namar ba kiting yo ki sakem lang rengkat badu Jisu Henry ngiyo I bau Ïoanis udan hasanda jong Jisu haba u Jisu lapoy hakaying upilat kat kito gijing sha sitom jong Jisu ki apostol ki Pedri namar bakiting Henry u Ïoanis u ba ithemen sim udan hasanda jong Jisu u klam I yaw Jisu hoy klempep umlej ban kedub umlej ban yarab yaw Jisu yolat ban kran yaw Jisu Henry udan hasanda jong Jisu u Jisu yo I uru yo I lot ya baro gijing yomat gijing jinjar jong Jisu ban ngiyo I hakapor bo Jisu u khlat hajrong lum kalbari na jrong gading pna u Ïoanis u yeng hakajat gading pna kohan men ko para kanai kadai kata gajing yai ne kanai kadai gajing yai sha kanai kadai gajing ej kanai kadai gajing ej jong u Ïoanis Bakhuid u apostol jong Jisu de yang abadi phiru kohan men ko para ngide ki khun ki be ki bathon jong u Jisu jong u blai Dei mata kadau ngide ban budin ya kine kiden ja jung u ban yai ne ha ga jing em jung I ban yai ne ha ga jing ej ga jing yaw Jisu ban yai ne ha kita ga jing sakri jing yaw Jisu ban yai ne ha kita ha ga jing ej ga jing yaw ngiken mau ba abau Jisu hikai sepang ka Eucharist sepang ka Eucharist baro ki breu ki phedno na u Jisu we pa we ki la leit no Jangai no Jisu. U Jisu ubo ka jingli haki apostol ka jungu. Piro pikwalay no. U Petrus u Jubab nagbanta ki apostol shano trying like me medan kaktin bom jukut. Me medan kaktin jingim. U Ïoanis u Sngi ya kini kaktin kiba u Petrus u Kren. Den matagadaw siam laino ya u Jisu u yaine u yaisa harangkat jong u Jisu. Dei mata kadau kohan men ko para ha kanai kasngi ngakwa ban khot ban were pi sajisin to ken ngin budin ya kine gijing ne jong Jisu ha ka jing em ga junga ga jong pi ngin salap ngin sa shem shubun e gijing jinjar shubun e gijing penshoy shubun e gijing tunju Henry kum Ïoanis ngidei ban yeng hasanda jong Jisu habangi pe yala ka jong gijing em habangi yomat gijing e gijing sitom ngi kloi ban pedno ngi kloi ban ino yaw Jisu ban bud ya kito gijing sniu ban bud ya kito gijing snobha ban bud ya kito kiba ai jing kemen yangi tang siklip mat tang sipor kohan men ko para kanai kadai ka jing khot ka jong Jisu bangin yai ne rengkat badu walada ngi yomat ya gijing jinja jong gijing em walada ngi yomat ya kita gijing tunju ki baharu kom ha gijing em gijingi ladang idon ha gijing suk ngidei ban yai ne ngidei ban don hasanda jong Jisu ladang idon ha gijing pang gijing sitom walang idon ha gi jing jinjar gijing sosat ngidei ban don hasanda jong Jisu kohan men ko para to ken ha gni klemat nginai ti la dei ho Jisu ngin duai pau Jisu nai borengi un Christian yangi un panklan yangi bangila ban bud ya ganuk sababha jong Ïoanis wa apostol jong u bangilong kita gibi eki bathoy nge jong u ha kana ka parthai bad ha ge jong em lawe jong I
and your Jesus Christ จุนอมลายจุนอมอาเมน จองเงินยังเงินพลาแล้วก็จองก็จึงเงยงานเงย เขาเปลยความจนบอดบรอชาวกับเนมกันเจ้าพระเยซูคริสต์คุณมามาเลยจูอุทายจุนียาวกับบุญมันเสียมคุยยาวกับการกับมายาเทสุติวัชชาเลเบน Pentius Pilatus Nasana Pnayu Layaba Trebu Layash Kibayab Hagas Ngi Kibalay Lami Pan Kibayab Ulakiw Shabneng Usong Sukamalong Slay Kupab Dan Barbaro Unong Tao Kabanang Bishal Bi Kibayab Ngangay Haman Sim Bakhuid Hakabalang Catholic Bakhuid Hagajung Salok Kirikhuid Hagajung Mabaki Pop Hagajung Lipat Kado But Hagajung Embam Zukut Amen Laispa Drupusa Tuduai ko para bagai jeng kenya jenga bat jong pi kan long ma priang huna kemadu blai pa badan bor baro to try jeng jinyani ti jongpi target jinya rom teng jong jimboi ki badang balang ko jong baro away ko try ngi kerpat topan khoj ya kine ki jin ai ki bangi la terua bato ai bakane ka jing bam khawai mit ngin la banyo ya ki e ki baburi Jong kaktin bom jukut ya kiba mel pan pau ha wa apostol jume Ïoanis na kane kaju hi kathlong dau Chris utrai jungi amen utrai dan rengkat bat pi token te velaki danot tongin ang utrai blay jungi da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing panem yangi haman la ka por bat ka jaka banangu yame ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom jukut namar ha ka jing maya jong ka tien ka balawan leng do ka jing shai bat mai jong ka burom jong me ka tan sha nya ki khma jong ka danot jingi knang ba kumbangi thu yaw blai ba paw hangi an kring ru yangi leng ba jong u ban e ki ki bangim la ban yo i Bat namar kata rengkat bat ki angel bat ki ark angel ki khat sem bat ki hima bat baro ki paj berlen bat ki bor jong ke beneng ni ruai ki jing ruai ro ya me ban ngi pen bana klem sange Baku utrai ulai ki pan leng percay sawada ka burom jong me Hosanna, Hosanna, Torah, you place your throne. Hosanna, you place your throne. Yaro, you bawan, naga ketengu try. Neng percay sawada kaburam jong me. Hosanna
ดาชิชาเมลองบุคคลกตรายกทำไมจองกจึงคุยบารอนามาร์กจางีกระปาดยเมโตเป็นคุยเป็นกันตังยากินเอกจึงตรวาจงีดากบพายมันซิมจงเมกุมกำเจรฮัลอร์จงกีบักินกลาลงยังงีกำเม็ดบัดกสนามจงอุตรายจงีอุจิสุคริสฮักปอร์บลาดีนอยอูบดลากำมันสเงบาอุลาปริยังยากจึงชาสุตมอุลาชิมยกปูบัดกบายงูยเมอุลากดิยายอูบัดลายฮลากิสนรานอูองโตชิมบัดตบามนาคเนปิบารอนามาร์คเนกลงกัมเมดจงายากบาเอ็นไอทีนากบันตาจงพีหากจูกรกอมเอนดาลลายบัมอุลชิมยกุคุรีบัดกบายงูเบียงยเมอุลายฮลากิสนรานอูองโตชิมบัดตดีนาคเนปิบารอนามาร์กันเอกลงก็คุรีจงกัสนามจงจงกจุตังบัดทำไมบัดบอมจุกุดยากบะเอ็นเป็นมีนากบันตาจงพีบัดนากบันตากิบะบุญนากบันตากจึงมาเปกิปบโตเลยกันเนบันกันเมายังกจึงมายาจงกาจึงเอBangi bam yune upu Bangi di dakane kakuri Ipen penaka jing yap chong me kotron Tada du men wang Namar katra ngi bapan mantra ya kajing ya bagajing mi pa jung u ngi trwa hame ko tra yuk po jong kajing em bad ya ku khuri jong kajing pan em ngi dai ngu adam namar malanyo yang ngi babet ban yang akmat jung me bad ban sakri yame da ka bas ngret ngi krpad yame bangi ki bayo banta hakamat bad kasna mo kris ngi long ki ba lapan yatali ka we dawman semba khoj Tokan mau ko try ka balang jung me kabla priang hasatala ka pertei ba to penjanaya ka ha gijing it rangkat ber Francis ukpa Bakhuid jungi uwal bad marwen u bishop jungi ka kanhon ki bishop bad baro kilengdo tokan mau ya ishakri jung me I use biarantong I ba melakot salade na kane ka pertei to ai ba mai I ba yalong ka we ba du khon jung me ha gijing yap kum ka jung u in long ru Kawai badu haga jung mi pa jung u tokan Mawkhlam ru ya ki hanman ki para shin rang bad kan thei ki balyathia da ka bakarman haga jung mi pat bad ya baro ki balaklat no haga jung isnei jung me to priang ye ki saga jung sai ka kmat jung me to isnei yang i baro ngi krpat ya me barengkat bad kamaria thei soti Bakhuid ka kmi jung blai ujisa Bakhuid ukorem jong ka ki Apostol Bakhuid bad baro ki rukhuid Ki belapen sengobha yame pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalam ha gajeng embom jukut bat banginira bat pandan Burom yame daw kunjung me uji sukris dau lembadu bat hau kan long ame blay pa ban bor ha gajeng long ka we jong man semba Bakhuid baro ka Burom bat gajeng ro chunam la chunam amen Abangi duai kana gijing duai ko bau kres lah kai yangi ko hanmen ko para to ke ngai ti la de hau jisu bon simti yangi nang ba mangila ban bot ya kanuk sa jong Ïoanis Bakhuid Apostol jung u ban yai ne ada Bakhuid ka Sngi jong ka jing em jungi ko pa jungi wa habneng kalong ko Bakhuid kerteng jong me kanwan ka hima jong me kalong ka mon jong me hak ndeu kum ba habneng Pato mapi ni kerang ni kumbang nurung mapi ke belas ni yangi pada wadi alam yangi syaga jeng penshoy handrai depan laj yangi nak bas ni to pen laj yangi ngi kerpat ko try nak jeng snew baro aga jeng sebon jeng me to a jeng suk jeng sanya ke sni jengi kenang ba da ga jeng rap ke jeng snei jeng me ngin lai barabor nak pop ban ngin yo jeng da na ga jeng jenjar baro kat ba ngi dengap kemilan ti ya ga jeng kraman Bakhuid
บัดกะจงวันปาจงน้องปะเนมจงอีอูเจสุคริส Amar ke jeme กะลองกะหิมากะจงเมกะบอร์บักะบุรอมจุนอมลาจุนอมกอตรายเจสุคริสเมบลองหากิอปอสตอลจงเมกะจิงสุกงายะพีกะจิงสุกจงางายะพีวัดเปยกิปอบจงอีหันรายกะจงไอจองกะบาลังจงเมบัดากะจิงสบุนจงเมตาอายะกายกะจิงสุกบัดกะจงตะเลกะเวกัดกุมกามอนจงเมมะเมอุบิมบัสสันชาร์จุนอมลาจุนอมอาเมนกาจิงสุกุตรายกันนันบาราบอร์แรงกาดบาดพี Engkau berpi องอินเนตรวายกระดักจิงสุกอีเวหาอีเวปาดจิงสุกบาดพี Oh pulang bro Bagi bagi proka percaya Usul sebayangi Oh pulang bro Bagi bagi proka percaya Usul sebayangi Hak mi kulang broad jong blay, hak mi bukin no gipop jong ke pertei. Suk yang ngi bala shakot, shakane ke jong kawai jong kulang broad. Ko ke rat kam shong hok man rum ko ke yang ke jonga, rai shong tan ke ke men sem jonga ke sakia hi. Kamat berkesna mu Kris kan rib kelamingi sha ke jong bom jukut. Amen.
kan ka step sa chise ni wana khmat chume iya roy me ngis ngu yame ni mane ni penan Burom yame nag banta kan ka klimat ka bakal bang ka malay yangi ka balan rung ha ka donot ka chingi balawan roman shong ren ka bangi ang ba ka mer bat ka snam ka chume jisu ai ba kan ka step ka jing pediang chingi ya ka met ka chume kana pan khlai yangi kana ai boringi ham tame kan ka sni ka bakal bang jisu ia duai nak banta kitol berkepat ka jing duai chingi badan kam ka jing duai ka chingi pamaki kan ya pediang ya kita ka chingi ka jing ku ha ka chingi em chingi pamala ka ski ham tame jisu ai boringi krisyan yangi pangilaban ini aga jungi yame aga jung sekre ga jungi yame kumbau Ïoanis Apostol jungi ula khot yangi banine aga ta ga jungi Jesu ai boringi Jesu Krisyan yangi Jesu yalam batilenti yangi nang paskem ga jungi yame Jesu ai boringi tong ini aduai Toa ngi kerpat ko blay badan borbaro balang ba kane kecengmaya ya ke bangi lapan menta kaktien ke balawan lingdo ya ke balapan bana daw Apostol Ïoanis Bakhuid kan songsa hangi barbor daw Chris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi ublay badan borbaro unkerku yepi ukpa badakun badaman sem Bakhuid amen tolay sup Eat but shukriya dry da gajung emba baha jong pi. Isungu yablay. Nomor arpupra. Arpupra. Burom hoppa berukun nama sim Bakhuid. Amen. En je raad je trouw Jezus Christus.